i Bah Forecasta Nongrang, u Secretary jong ka Synod Hima Nongbah Mawtamur, sha ka liang ka shong. Te nga wan hangne ha ka Shillong Press Club, nga kwah ban pynshai katto katne ki bynta kiba ïadei bad ka jingmih khubor kine khyndiat ki sngi ha ka jingïadei bad kato ka audio recording, ka voice recording, kaba la pynshai paidbah da i Bah P S Lyngdoh, bad kumjuh ruh kaba la mih pat de ka jingpyrshah na ka liang jong ka Raid War Mawsaw, kaba hap ki Nongspung, bad kumjuh ruh na u Sordar jong ka Nongbah Mawtamur. Hadien kaba nga ïohi ïa kato, nga dap da ka jingsngewkhia, khamtam eh haba la ïohsngew ïa ka jingpynshai na ka liang jong i Bah P S Lyngdoh, kaba burom ïa i, kaba i la ong ba ka long ka jingkren kai ka kato. Bad kumjuh ruh ka jingsngewkhia, ka jingïadei bad ka jingtyrwa sbun ka hima ban ai ïa ki khun Khasi Khara ïa ka jaka kaba 1 akar bad ryngkat bad ka pisa kaba 5000 tyngka kum ka jingïarap na ka bynta ban thied ïa ki brek ban shna ïa ki sap. Te halor jong kane kaei, mynta kum u Secretary nga mih shakhmat ban pynshai ïa ka jinglong jingman jong kine kiei baroh. Te kaba nyngkong eh, haba nga peit bad nga khmih ïa kato ka jingpynshai, ngam shym la lap ïa kano kano ka jingkylli ban ong mano ba la record ïa kato bad balei ka mih ka audio recording. Te da kaba shai kdar beit, nga kwah ban pynshai hangne ba dei ma nga ba record ïa kato ka jingïakren. Nga kum u Secretary, ha ka por kaba nga record ïa kato ka jingïakren, nga ïadon ryngkat bad u Sordar jong ka Synod Hima Nongbah Mawtamur, u Bah S Tansing Jada Nongbet, ha ryngkat bad u Advisor, u Bah Rastingwell Thabah, uba long ruh u Acting Lyngdoh jong ka Hima Sawdong Mynshuwa. Te ka jingkylli ka long, balei haba ngi long para nongkitkam, nga kum u Secretary nga dang nud ban record ïa ka jingïakren jong ki? Kata ka dei ka jingkylli kaba lehse ki paidbah ki sngewthuh. Mynta da ka jingsngewkhia ka mynsiem ngan hap ban ïathuh khnang ba ki paidbah jong ka Ri Khasi jong ngi baroh kawei, khamtam ka Hima Sohiong bad ka Synod Hima Nongbah Mawtamur, ki dei ban sngewthuh shai ïa kane. Ka bynta tam ka jingïakren, ka jingïakthai ka la don. Kaba nyngkong duh, kaba une u Sordarship u wanrah ha kata ka jingïakynduh ka jong ngi, kaba ngan record ha ka 22 tarik bnai ba 6, 2022, wanrah ïa kane ka notification order kaba la pynmih da ka District Council. Kane ka notification order ba la pynmih ha ka 29 tarik April 2022, ba la bthah ïa u Lyngdoh jong ka Hima Sohiong ba dei ban weng shuwa noh ïa u kum u Sordarship jong ka Synod Hima Nongbah Mawtamur. Kane ka notification order kaba la pynmih da ka District Council. Te une u Sordarship u ong, nga sngewkhia shibun eh ba halor kane ka notification order ba la pynmih da ka District Council ba u Lyngdoh Sohiong u dei ban weng noh ïa u. Ban weng noh ïa u. Bad ha kata ka por hi ka la don pat ka jingïaphylliew jingmut bad u Bah Rastingwell Thabah kum u advisor. U ong wat nym sngew ei ei, hadien ka 14 tarik ngan sa leh ïa kaba donkam. Ta ka daw ka mih kato, wat sngew ei ei, sngew nai pyrkhat khuslai, hadien ka 14 tarik ngan leh ïa ka jingdonkam. Ka 14 tarik nga kwah ban ïathuh mynta. Ka 14 tarik ka dei ka sngi, 14 tarik jong July 2022, ka District Council ka la bthah ïa ka Hima Sohiong ba dei ban lum dorbar hima. Te hynrei ka don ka jingpynkylla pat de hadien kata ka jingïakren ba la rah noh sha 23 tarik. Bad ka jingthmu jong u Rastingwell Thabah, ka jingthmu lynti ka long u pyndonkam da ki khun samla ban ïaid ha ka kyrteng jong ka JAC, ki khun ki kjat jong ka Hima Sohiong. Bad da ka jingkhmih lynti ba hadien kata ka 14 tarik u Lyngdoh ka Hima Sohiong Bah Bashemphang Thabah u sa khyndem ban ong u wan kum u Lyngdoh. Kata ka don ba ka plan. Te ha kane ka jingïakren, ka jingïakren ka long ban die ïa kane ka jaka 2000 akar sha ki BSF. Ka jaka kaban kynthup naduh Umsaliang haduh ka bynta jong ka Umshru. Bad kane ka Umshru ka la ïapynkup bad ka Hima Nongspung. Ki don ki bynta kiba hap bad ka Hima Nongspung. Ha kata ka jingïakren nga ong kumne. Hato ngin sngewdei seh mo ban ïa plan ban die ïa kane ka jaka, haba ïa kiwei mynshuwa ngi ïa pyrshah. Kumba ka paw ha ka recording, i Bah P S Lyngdoh bapli, i bakla, namar ba im dei ki khun i hajar ki Marsohiong bad im tip ha, ngam nym pynrem ïa i. Ka jingpynshai Bah P S Lyngdoh ba ki long ki nongïada ban die ïa ka jaka sha ki BSF, ka dei kane ka jaka kaba don ha Nakrabil, Pilang Ku A, Pilang Ku B. Kane nga ruh nga don ka title search kaba la pynmih. Ïa ka jingnotra ka dei ka order kaba dei na ka order jong ka High Court. Te dei ka jingïakren, ngi ïakren ïa ka jaka na Umsaleng haduh Umshru, ym dei ïa ka Nakrabil. Nga ong mynshuwa ngi ïa pyrshah ïa ki briew ban die ïa ka jaka sha ki BSF kaba don ha Nakrabil. Mynta ngin plan ban die ïa ka jaka sha ki BSF naduh Umsaleng haduh Umshru, ngam pdiang ïa kata. Bad nga ong okay fine. To ngin ïa rah shuwa ka committee. Lada ka committee ka ïakren kumno kumno, ai ka dur ka dar ka ban committee. Hynrei ba ngin ïa pyrkhat tang ma ngi lai ngut, ngam lah ban pdiang ïa kata. Te ki ïohsngew ruh ka recording da kaba burom. I ong ba la dep ïa plan ban BSF phone noh ïa u Napoleon. Da kaba burom ïa ine i bah bapli, ngam lah ban khlem da pynpaw kyrteng. Te ngam tip ka jingïakren aïu don bad ki, te kata nga burom. Ka jingkren jingbah Ras Tngul Thabah la phone ïa uta u Sarada Sharman. Kaba nga tip hi kaba ma i ong hato ka jingkren u dei u surrender jong ki seng lehnoh na Assam. Ba ki la ïadon kata ka jingïakren. Bad kata ka jingïakren nga sngewthuh shuwa ban ïakynduh ïa nga, la don lypa ka jingïapynliew jingmut, ka jingïasngewbha bad kita kiwei pat de ki briew kum kita u surrender jong ki seng lehnoh na Assam, kumba la pynpaw da i Bah Ras Tngul Thabah. Bad uta u Napoleon kaba nga ngam tip ki ïakren aïu. Kumba ka paw ka biur ka dei ka long kumta. Te hangta ka jingïakren nga ong ngan ym treh ïa kane. Lada ngim ïakren shuwa ha committee ngan ym treh. Wei ka long. Namar ba ka shnat Hima Wah Mawtamur kam pat shai kdar ban ong ka la long pura ne em. Namar ba kane ka Umsaleng haduh Umshru ruh kumba ka long, ka dang hap ka jingpeit ka jingkhmih jong ka Hima Jirang. Mynta ngi dang long on the way ban pyrkhat ïa kane, ban pynbeit, ka District Council ka la pynbeit ïa kane. Te mynta kumno ngin shu die la ka dei ïa ka. Okay, fine. Te hata ki kren ki pynbor ïa ki ong mar kaba tam nangta ngin sa buh ha ka fund jong ka Hima ban pynlut ïa ki jingdonkam ka Hima, ban siew ïa ka tulop ki myntri, ïa kiwei pat ki dkhot ki nongtrei ka Hima. Nga ong ngam nym treh. Bad nga ong ruh ïa ki ba nga thikna beit ba ka Hima Jirang kan sakhi. Bad na pdeng jong ngi kiba ïatreilang kin sa pyrshah ïa kane ka kam. Ong lada don kiba pyrshah na pdeng jong ngi, kynhun ki treilang, phi leh kumno? Da kaba burom Sudarshan u ong, kino kino kiba pyrshah ïa kane ka jingthmu, ngan weng beit. Lada dei ki myntri ne, lada dei ki dkhot ki executive committee jong ka dorbar Hima ne, ngan weng ïa ka jinglong dkhot jong ki. Nga sngewkhia ka mynsiem, nga ha kata ka por nga pyrkhat ong, I'm the one. Ba nga sa shah weng. Namar ngan pyrshah ïa kane ka kam. Khlem da don da ka lynti kaba dei ban ïakren. Khlem ka jingmynjur ka committee. Khlem ka jingmynjur ka Hima Sohiong. Khlem ka jingmynjur lang ka Jirang. Khlem ka jingmynjur lang ki khun Khasi Khara. I am the one ba ngan oppose ïa kane ka jingthmu jong.